Trubor nakaslem jong unongsan hima. Kipat ba nakalengki jaka bat kisamla puli. Haka arpo kundai tarik ukala lengkot hajar arpo Kilawan ban ai ka jingkershan haka jing soy kerteng. Balapan long da kasamla bari lang pengrum. Ya ka balapan long hamot pran parking lot. Ban pen snow ye kimat jing dawa nakasorkar. Ban pen kalano ya ka hok yok kam yok jam. Lene ka reservation polisi. Kajing temu jong kene kajing soy kerteng. Kalong bandawa nakasorkar. Bagi khasi jantia bat garo. Kidai ban yo no markat juk ka bha yok kam yok jam. Habaya keren bat ki katu kani kinong wan soy kerteng. Kila ai kajing kershan ya kani ka samla. Ha ka bandawa ban yok markat juk ka bha yok kam yok jam. Long kai ke ba fiam kelong bayat ngin ya teli ngin peni ya kai kejing ya teli ho ni ka jai penreu ni tang kata he oh ngin ketiu kai ke ba ha ngin ketiu dan tingkat ke ni bat kisam lah Kambun rengi kasi ba khang la kambun pa indan ki ai duna suya keban kong eta ngai kani reservation ma si bunangi kasi ngila ya duna kakam kejam bun si ki bun ki orang med ki garo jisa ki garo kemdede ban ngi ma ki ya phere te mni pat bang ben ma singi di ban dan kami ban yo khambun ni ban rum har ni ma mangi ki khasi jentia ki bhoi ki war ngi ha ba jo e kamlong ya biang shu phi kum ka jing don bre mar kala dakhen kum ki garo bat kini ki non tribal ne kini ki general itu gila iyo percentage kaba dakhen bat ka jing bun bre ka ratio kami hap shu te kala long duna plat sangi si general kami hap mai kata de nipat ni bakata kan kawai ba ni pa ban macam ada kerteng jadi passport lah dia aku beli dia itu ikong bari penggrup ni tengah aku beli ki kamju ya ki perlop ngan yang jangan keluar ban kercan ya ini kong kalong ke United kani ka district council kalong ke United andrai hadin jung kata balai pipen ya praya kata balai pipen ai ka khasi bat ka jentia la ka jong haba ya kani pat ka reservation polisi pyong ka ju upanar bu khasi udah ju ti ai sau phau balai pat ya ka khasi bat ya ka jentia phi ai la ka jong ka district council tang kani ka wei kaba nak benta ka cing yo nong hi ka jong ki pen prai la ka jong ki ong bu penar udai wei khasi udai ro wei kum tangin ai kani ka district council yo penar la ka jong yo khasi la ka jong kan bai ka reservation polisi pat tidak guna pi ong bu udai ju penar bu khasi udai ju kai kata mana ba baklang ta te haba menta hadu sanpur snam pitip ya ka cing bakla ndai balai pila ben kum ju balai pila ben yang i khasi te pi penyerkat bu penar 100% PI hakane ka reservation polisi kat ba hakajing senchar pa jungki namata ba pinyo ban ya ba menjadi namata pinyo ban ya log MDC oh khasi deu jong uceng tiaw deu jong ngin ai la ka jong ka district council kai kata nagar pat ya ka sarkar ba ka hakane ka jing rakhesan pusnem ka jong ka bagan pai kemano kan gi sakane ka lenti bangiu khasi ro ngin yo alam kan ka jong ka ba karpang kumayo karo omdai bangiu khasi ngatuklang namarung khasi ngelaya lupa ta tapi nang nadu maram syirusya bahai syirusya cirang syirusya kleriat ngidau cu khasi ka resolution polisi kumno kala bendong bukaru te tang sitro ste kacing ya fair jong ka cing bun brieu ru la ka jong kan no pin penya rengkat ya kacing bun brieu khasi badu karo sete pin ong bau khasi udeu cu apa ka resolution polisi tang kata ka dei baka ka bakong sando ka bawannya ka dei kata ya kacing sensyar jong pi ba pinyo ban ya ba pinyo ban ya corruption pi ang bu lau chong ngin pen pra la ka chong bagin yo ka skim la ka chong bagin yo ka bah la ka chong na central u khasi lau chong u centia lau chong ka diskonsil kami arteli kan ba ka reservation principat pi ang bu khasi bu centia u dau chu tang kata khulai chben ng meleng chong hadin baga samla barilang pengrup kala ya sekmat na kebentaban wanra ya kijing tai hakbiade bagane ka job reservation policy nakliang jonga kumwe neki samla rang ba jonga ne kecela
lakam slem ngalayo i bakaladun kam ya kaban penkelano ya kene kapha tungkam tungjam pi hakene ka perthai ka bamenta kadai ka perthai competition hakaba pila bani i wat ki kam IES ru ni ha bani le ya ka competitive exam ki MCS ru kadai ka competitive exam kala banlong bahaka snem khat khandai spa nyopo ar la neswa kitu kinong yalam lese ki perkhat ba ngindon ya kataka reservation policy hagoi kaliang nadu katu kapor kamdehi bandon kataka reservation policy ban ong nakabenta ujai menriu ta na mentau ujai menriu kata kidai kitu kinong yalam hi ki balap bela pia ya kataka ujai menriu tenang ni sikmat ladangi dawa ban penkelai ka reservation policy kan nomdei bandon ka jingkeno ban ong ba kadon ka jing persyang ban penya per jai menriu namar balai ka job reservation policy lada pila bahano namta jongki wat usamla ru unum pule kocho kan pelong yo to usamla ban ong ba kani kadai kakam kebangan sayo lada ngayo 100% ru ngan yo doktor lada ngayo 100% ru ngan yo doktor de kani kamlong fair na takadaw ngidon kam ya kaban revisit ya kani ka job reservation policy lada dei banlong du awe ru kalong hi lada banlong pi kapor ngalap ngongi pi bakaladi kapor ya kaban ngin hap ya kaban ban perkhat no ya kene kamla banlong ba pet ngakawai ngakentui ki samla ki jongi menta bakim dai ban supait tang hakataka jingba tungkam tungjam ro menta kaladi kapor ha kabangin haban compete kumbang ong ya ki MCS syai kita ki officer IAS ki badon hakane ka jela ki jongi ngalaban kenmau iwe kong isawanda lalu ibalapa si ka IAS te IPS ru kidoni IAS IPS tama kiduna ba ngakwa ban pa ikne ku kubor si kisamla jong kajela baki dei ban nangni sikmat kidi ban perkhat ya ka perkhat perdang ki jungki wat kisamla ki pakuliah inong kendong ru pim dei ban ong ba tang bangani oleh kelas Shillong College Kalabiang tang bangani oleh kelas Saint Edmund Kalabiang pedi ban pet kamsha jingai mana ba basen syare ka jela ka jungi kidai ki IAS officer ki basyalai ki basen syare ka jela ka jungi ladangi yo ikinong mikmat ki bombit banlong kinong yalam ka jing sensyar ka poi ki IAS na takadaw ka por kaladai ya ki kun samla ki jungi bagin mi syakmat bagin ya kun ki exam ngani tu ipi ki basen syare ka jela ki jungi kidai ki IAS na takadaw la kimbyang ka jabing teng kini ki jai benriu ki bana syabar ki ong baki e ki jai benriu ki jungi ndai habang persyang ban sengutu ukasi undai ukasi bat ubom dai ukasi undai bom ukasi kum sibenta hakbede begini ki kam ki jam juga jela kan don bai kejing perkhat na kamenta jungki kan don bai kejing nyau ban khendiat ke jai benriu jungi na takadaw du awe bi reservation policy ngidi bania compete lane kadi banlong markaju bat ngidi bania compete ru yakini ki exam ba per ba nangni sikmat ngidi bandon yakini ki ngidi bandon ki kucing ki babiang kenang ba kisamla ki jungi kinla banyo ya kaban kiu sikmat bar bikin sensyar ka jala ka jungi dalade hi hari lajong ngidi ban sensyar dalajong